Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotar. UMP ka Lok Sabha na Shillong Dr. Ricky Ejisinkon, ulong bawl penmi ya ka contain high level, hapok dorbar parliament, jongkari India ka day namar, bakirit kiria kim ngot ban pen Kenya ka an, kat baya kita ki high level, ka an kam terekam haki. Dr. Ricky ulong, baka jingti be an yo doyong kadang don haduk kini kisngi, wad habala dep khang, nadu usne mahaja khatsa. Ulong ru baka jingti be an yo doyong, ka kata jore ka plateng ka jong ka jela, namar kam don ka jingyok kajena. Syuk loong ba ikum bamenta kimut banya bamlut kat ka badan klem perkhat ika ka ban kata ya kalawai kum taw la kerpat iki paj ba bakin perkhat na ka benta kalawai baru la kerpat ru ya ka sarkar maka dai ban sim khya ya kani ka jing pen pau jong Dr. Ricky Singkon ka dai habaya kren bat ki kat tu kan ni ginong thok khubor hadin bala dep jurip ya ka surat PMGSY hamaula ha ka singba ar ulai thu abaulai yo ban kren ya ka jing ka baki paj ba ki basa akapot bat Bangladesh ki laya kendo jing ka sarkar India ru kelas ngam bat ki spai BSF ru ki la sim khia ula kentu ki paj ba ki badan markab bat ka Bangladesh bakim dai ban sim sting na markani kan bo jing ma hadin habot